What time is it? Katno baje? Katno baje? Katno baje? Okay. So, say pronoun the second one. Katno baje means You? Katno baje. Wait, wait. You? Katno kaje, mal waqt in Arabic. We are saying No, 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 not in Arabic. Okay. Just pronounce in Khasi. Katne baju. You? Katno baje. No, baju. One, we are giving you last chance. Katne ba Read, read here. Oh, yeah, yeah. Katnu, katnu baju. Baju. You are wrong. Is katno baje. No, no, you are wrong. Katno baje. Subi, say yours. In my language? No, no. Katno baje. Yeah, same, same. Katno baje. Katno baje. Yeah, katno baje. What I say? Okay. What time is it? In Arabic we say ma al waqt. Ma al waqt. Ma is like what?